Ingkong kawai ka hotel ka bajrong tam ha Kathmandu ka bakarteng ka Hilton manta kala kala long ka jingtei ka bala ingkong hadin ka jingeki persya jong ki Gen Z ka Hilton hotel ka bala shnar ka jingbai tingka ka ba Pavilion bala plipaj ba ha ukala lingkod arjar arpsau kala ai shis pa nyu ar teliki kamera ka Hilton hotel ka balong ka jingtei ka bajrong tam ha Kathmandu jong ka Nepal Henry ka basa manta na ka Hilton Hotel kalong tang ki jingjot bala ingkong. Ya kate ka 5-star hotel la thang ha kasngi balang da ki nongyakhi jong ka Gen Z ki bala penki persya ya ka sarkar Nepal bat kala peteng ban pelu hadu arsi lenter. Ka Nepal kalangat ha ki jingikhi ba shirkai nadu ka snginingkong ha ka ba ka sarkar ka lapan bana bakan khang ya ki arbun rutuli ki social media apps ki bakan thup ya ka Instagram, WhatsApp but YouTube. Wat la weng no ya kate ka rai hadin Henry la ya thu ba gijing yakhi ki ba jur ki la penyap ya live wengut ki brew but palat shi hajar live laingut ki wepan kila mansau. Ki nong yakhi hapo ka lama Gen Z kila beteng ya gijing yakhi persya sarkar joki kila thang ya ki kato ka nitli ki jingtei ki ba he ha ka nong ba kentup ya ka ying dorbar jong ka sarkar pedeng Kahingsa jong Prime Minister Barim KP Sharma Oli bat ka Hotel Hilton. Ka hotel ka bajrong tam ka don han naksal jong ka nongba Kathmandu ka badai ka donu jong ka nongba ka baladon tang kumba shisnam tam la plia ka ha ubnai naitung arhajar arpusau ka bala pen iya ka jing shikri ka ba kongsan ka ba wanra ya ka roy ka parha ka nongba kalong ru ka ba paunam ka ba ai jing shikri ya ki nonglek jinglek kum ki jakabam jakasa bar ki jakaban pensngobha entertainment kidur jong ki drone nadu ka janmit jong ka singi balang ki pen i ki tedem ki barang thai na ki jingtei ki bala sha thang katkum ki live updates jong ka Nepal Prime Minister Barim jong ka tei ka Nepal KP Sharma Oli ula pli ya ka tei ka hotel bar ulaong banganget baka jing pentroi kam ya ka Hilton Hotel kanyarap ya ki kam jngok kai bat ka jing penyang sngubha jong ka Nepal katkum ka New Business Age ka Hotel Shankar Group kalate ya ka Hilton Hotel da ka jingbai tingka ka ba hadu Pavilion tingka ka jingte ya ka te ka jaka kalasdang news na menshua ka Tribhuvan International Airport TIA ka jengai tang 100 kilometer na ka Hilton Hotel ka to ka ne ki jaka jngok kai ki ba kongsan kentup ia ka Kathmandu Darbar Square, ka Patan Darbar Square, ka Temple Pashupatinath, ka Swayam Bhutnath, bat ka City Center, kidon ru tang kato ka ni minute na katay ka 5-star hotel. Ka hotel kadon shis pa nyo bu artli ki kamera, ka ba ay ki kamera bakarpang suites, ki guest room, na kabenta kinong jngok kay pertay, bat kinong wans ngubha. Laya turu bagatai ka Hotel Hilton kadai tang maka kabadon ya ka jaka pej ne viewpoint batang daki yit kaba ai ya ki jingpej ba phla jong ki lum Himalaya kentup ya ki badon Halangtang Valley ka hotel kadon ya ki concierge service kaba penyo jingirap ya ki nongwan ngubha kadon ru ya ki jaka spa ne ki jaka khemmet ka jaka elekai ka jaka charge electronic vehicle ki kamera jingyalang ka kamera wifi ba khlam jingsu ka jakasa jong kinong penyai ka pung ba shabar kumju ka bar halor tunum ka jaka bambar ashisngi bat ki jingai jing shikri haki kamera ka hotel ka ba he bha ka balong ka jaka jngok kai perthei ka ba kongsan ha ka kampriang sngwa ha Kathmandu manta kalalong tang ka jingtei ka bala sha rong no